kumta ter ter. Hynrei ha kane ka jingïakhih, o ka long kaba sngewtynnat ba ka jaka ïakhih hangtei ka la long pynban ka jaka duwai, ka jaka rwai ainguh ïa U Blei. O ka jaitbynriew ka la phai sha U Blei, ki wan kiba long kiba long Khristan ïa duwai lang hangtei. O ka long kaei kaei kaba sngewtynnat, ka jingïatylli jong ka jaitbynriew bad ka jingphai ka jong ngi sha U Blei ka la pynlong ngi ba ngin ïoh ïa ka jingjop ha kane ka jingïakhih ka jong ngi. Bad ngi ong ba lada ngi ïaid ha kine ki artylli ki bynta nangne shakhmat, ngi ïa ryntih, ngi ïa tylli lang kawei kynmaw bad ngi phai sha U Blei, ka jingeh ha khmat jong ngi ko ki paidbah. Kane kein kaba ngi kwah ka jingïatylli. Kane kam dei ba ngi kwah ban pynkhlaiñ ïa ka Voice of the People Party. Hynrei ngi kwah ban lum lang ïa ka jaitbynriew ba ngin ïeng mynta ban ïakhun tyngeh na ka bynta ka jingeh jong ka jaitbynriew. Peit kaei kaba kane ka sorkar MDA ka kop. O ka sorkar MDA ka kop hana ba dei tang ma ka kaba lah ban pynbeit ïa u pud u sam. Kiwei kiwei kim lah. Dei tang ma ngi kiba lah. Ki lah kumno? Kumno ki lah? Mynta lada don hangne ki longkmie kiba ju thaiñ CSR. Lada don hangne ki longkmie kiba ju thaiñ CSR, ki la wan thied u saiwul na Shillong, da poi hi ïing ki kwah ban khlaiñ mo. Peit khlaiñ shuwa pyllun kum ka bol kumto. Te hap bat kumne, hap suh kumne. Ai nang bat kumne. Don ka khep ba ka thait ka kti lehse kum bakla une u saiwul u soh kordot. Ynda la soh kordot mut ban law nang soh kordot. La dei ka por treikam ngan hap treikam noh ong ïa u khun law li law li u soh. Saiwul u soh kordot. Une u khun u leh kumno u law shiphang aphang um lah u shim da khan shi u khap tbut. Kaei kaba ka sorkar MDA ka leh? Hato ka da pynbeit ïa kita ki jingïakajia ne ka shu ai noh sha Assam ne? Haba shu ai sha Assam da mano bym lah, ma nga ruh lah hi. Dei ne ym dei ne? Ki khlem law ïa ka soh kordot, ki khlem ïatai, ki khlem ïakhun, mano em kane ka dei ka jaka jong ngi. Kam lah long ban leit shuwa em, ïong khie leit noh shatei, khie leit noh shatei. Wei bym lah ban leh ïa kata. Kynmaw ta ko ki paidbah ngi la duh bun ki jaka. Poi sha thaiñ Bangladesh, ka ri war Bangladesh, pynurslai ki Norway, ki, bad kito ki shnong Dawki baroh kiba nga leit. Nga ïa sangsot hadien ba ka la wan kata ka border fencing, ki duh da ki hajar ekar ki jaka. Ngi don tang shi troh ka khyndew kane ka khlieh pyrthei. Ngi la nang duh, nang duh, ngi duh sha border Bangla, ngi duh border Assam. Namar balei ki nongïalam jong ngi ki ong em ngin shu ïakren beit bad ka sorkar. Donkam ba ngin ïakren beit. Bad ka kren, bad ka kynran. Nga ong u briew uba ïakhun bad uba kynran u dei u khawpud. Hynrei u briew uba ïakhun bad uba ïeng hajuh uta u dei uba shlur. Phi lah ban lap kin don ki briew mo ba kham khawpud bapli, da ïakynroi. Ki leh kumno? To se to shu ïakren da ka ktien te, to se to. Ba kren to se to. Wa shu ïakren da ka ktien. Kata ka dei ka sorkar Meghalaya. Kata ka dei ka sorkar Meghalaya. Shu ïakren ba ka kynran, ka Assam ka nang tur. Wei, kumno u Mizo leh? U Mizo, phi tur u mih bad nongïalam, bad nongmihkhmat, bad paidbah, bad pulit u siat. U MP hapoh Parliament u ong, lada pham ïaphet pha la ïap lut u ong. U Naga ki leit sha Assam sha Nagaland ki tur. Ïa u Naga te ki tieng, ki rah ki kot ki sla ki Assam sha Nagaland. Ki ong peit ngi don ki kot. U Naga u ong bat me to ka kot ngin bat ngi ka khyndew. Balei ngi lah ban sei kumta ki nongïalam ha ka jylla ka jong ngi? Namar ngim tip kumno ban jied ïa ki nongïalam. Namar ngim tip kaei ka kamram jong ki nongïalam. Ngim tip kaei ka hok kaba ngi dei ban ïoh. Te namar kata ko ki paidbah ba ïeit, ko ki paidbah ba ïeit, ngi leit kylleng kylleng ban pynshai ïa ki paidbah ha kine ki sngi. Naduh ba ngi seng ïa ka party ngam pat ïoh ban shong ha ka constituency. O nga sngewsynei ïa u paidbah jong ka Nongkrem constituency. Naduh ba seng ïa ka party haduh mynta ym pat kut kane ka jingleit pynshai. Haduh ba la lyngngoh lut ka Union VPP te ym pat kut election. Namar ki mut ba ngi seng ïa ka party tang ban ïaleh election, em. Ngi seng ba ngin trei, haba ngi sngewthuh ba dang donkam jong ngi bad nangta ki longdien mandien. Phi peit u briew ba lah dei ban shaniah. Donkam ban jied. Baroh ar ym lah ban jied. Ym lah ban shu ïeit matlah ïa kita ki party. Haba kut kita ki party, namar ba ki ïeit matlah. U paidbah u ïeit matlah, ki shim kabu. Mynta ngi haba ngi pyrshang ban jied ïa ki kyrtong kiban ngin pynïakhun na bynta kane ka MDC, o don shibun kiba ong ngi, ai bah, Bah Ardent te phi hap ïa pyrkhat bha mo. Hap peit da ïa u briew ba don lyer mo. Ki la ai jingmut na ka diang ka mon. Uba don lyer namar mynta baroh baroh ki phai khmat sha ka VPP. Ar snem mynshuwa, shuwa ba ngi dang sdang ban seng ïa ka party bun ki ong leit lah shano phi khlem pisa ne leh election. Leit jop shano phi da ka lynti. Hynrei mynta da por ba ka sawa ka sur prah ka shaba leit. Kumne ba ïa kine tiket na ka VPP mynta. Kumne ki nongpan tiket. Da kaba burom kine kiwei ki seng ngi tip ym don uba leit pan tiket. Duna ka don iwei ar ngut. Hynrei ki don ki constituency jong ngi kiba palat 10 ngut kiba apply tiket. Ngi ong ki paidbah, ko ki paidbah, ngi kwah ba phi phin ai ka jingshaniah ïa ngi ka party. Ba kata ka jingshaniah ka jong phi kan long kaba haduh ba phin ong katba ka pynïeng ka party ngin kyrshan beit. Da dei u maw u dieng ruh ngin kyrshan beit. Hynrei kum ka party kaba don ka jingkitkhlieh ngin ym sei ruh uta u maw u dieng. Ngin pynshong nongrim. Hynrei ngin ong, ngin ym sngap ïa kito kiba ong ai une, namar une to la don lypa te 5000, 10,000, un jop beit ïa kaba kum kita, lehse kan ïalait ka rukom pyrkhat bad ngi ki nongïalam. Namar ngi tieng, ïoh long kumba long uwei u MLA. Haba u la jop ka election, ynda u la jop ka election, u leit uwei u riew rangbah uba trei shitom uba kyrshan ïa u, u leit ban ïakynduh ïa uta u MLA. Da leit ïakynduh ïa uta u MLA, uta u MLA u leh bam patiaw, u leh bam suidñiew. Te une u riew rangbah u la bitar lep. O kumno kumne phi leh, phi leh bam mon bam ban kren ïa nga ruh. Katto nga la trei shitom na bynta jong phi. Katto nga la leit kylleng kylleng. Uta u MLA u ong kumno phi tip. O phi bakla. Phi wan ñiad ïa ka kali kaba la tyllun lypa. O phi wan ñiad ïa ka kali kaba la tyllun lypa. Kaba mut namar ba nga don lypa 80,000 vote te phi shu wan ma phi shi vote. Leh ïa u. Te daw khlem burom ïa kita. Khlem burom ïa ka party. Sngew ba jop na lade. Te kaba ngi ngi kwah kum ka party ngi leit kylleng kylleng baroh. Ko ki paidbah shu shaniah ha ngi ka party. Kaei kaba ngin leh, u briew ba kumno ngin sei. Namar ngim kwah ban ong ban sei da kita kiba la don hajar lypa. Lada ngi sei u briew uba sngewthuh ba u jop na ka party, un burom ïa ki nongjied, un burom ïa ka party, un ïakor ïa ngi ki nongïalam bad ngi lah ban pyntlun ïa ki kam kumba ngi angnud kum ka party ha kita ki kyndon kiba skhem na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Te namar kata ko ki paidbah, ngi kwah kein ba ki paidbah kin ïoh ïa kane ka jingshai, ka jingsngewthuh. Ngi kwah ba ki paidbah kin peit ïa ka lynti ïaid ka jong ngi. Ngi kwah ba ki paidbah kin sngewthuh. Bad kumba nga ong ïa phi mynne, ïa kata ka jingïaid lynti ka jong ngi, ngi la jop ïa ka bor pisa, ngi la jop ïa ka rukom pyrkhat jong ki paidbah, ngi la jop ïa kata ka, ngi la ïoh ïa ka jingithuh na ka Election Commission. Balei nga ong ngi jop ïa ka rukom pyrkhat jong ki paidbah? Namar mynta ki paidbah kat shaba leit ki kren ïa ka nongrim jong ka Voice of the People Party. Kam don shuh kata ba ong ngin peit ïa u briew. Hynrei kaei ba ka party ka ai, ïa kata ngin shah. Dei namar kata ka daw ngi la jop ha Mawlai, ngi la jop ha Mawryngkneng. Kine ki MLA jong ka Mawlai, Mawryngkneng kim dei ki briew kiba pynjop ïa ki kum ki MLA. Namar balei? Ki la peit ïa ka nongrim ba ki la phai sha ngi kum ki nongïalam jong ka party. Ki don ka jingsngewskhem ba ka party kan ym sei ki briew ki bym long. U MLA jong ka Mawlai, haduh ar bnai, lai bnai shuh election, bun ki bym ithuh. Bun pat don ba kheiñ jingkheiñ ïa uta u kyrtong jong ka VPP, hynrei ngi ngi sngewthuh ba u paidbah ba em long katba long ngim ithuh mynta, hynrei ngi tip ba ka party ka la sei u briew ba biang, ngin ai ka jingkyrshan. Kata ka dei kaba ngi sngewtynnat ban ïathuh hapdeng jong phi ha kane ka por kaba mynta. Bad kawei ruh ngi la kren na ka por ïalap election, ba hadien jong ka MLA election 23, ka Voice of the People Party kan sa mih bujli, kan sa shim noh ïa ka jaka jong ki seng riewlum ha kane ka jylla ka jong ngi. Bad kata mynta ka la jia. Ym dei shuh ma ngi pat kiba ong mynta, dei u paidbah kylleng kylleng uba ong nangne shakhmat te keiñ noh HSPDP, keiñ noh UDP, keiñ noh kine kiwei ki seng, ngin phai beit sha ka VPP. O ngi kwah ba kata kan long wat hangne hapoh kane ka constituency kumjuh. Khnang ba ngin lah ban wanrah shisha ïa kata ka jingkylla, khnang ba ngin lah ban ai shisha ïa kata ka lawei kaba shngaiñ. Nga ong ïa phi, ym don pat da kawei ka lad ka lynti. Ngi la dei ban ïoh seng riewlum, sorkar riewlum, mynta kane nga mut ban ong. Ngi la dei ban ïoh sorkar seng riewlum ha kane ka election kaba dang shu dep. Hynrei kaei kaba jia? Kaei kaba jia? Tang khyndiat kynta ka la don kata ka jingpyrshang, ka jingkynduh ban seng noh ïa ka sorkar ba ïalam da ka seng Ri-lum. Balei pat ngim lah? Mano ba phai dien, mano ba ong bym lah, bad mano pat kita kiba leit ban ïatreilang bad kita ki seng kiba ki la beiñ ki la khoh ha ka por election. Ani nga kynmaw tu ka por ka NPP ka ong ngin pynshong tnum bas ïa kine ki seng Ri-lum, ïa ka UDP bad ka HSPDP. Nga nang mut trai kin mih leit shong tnum bas, hynrei ki ong pynban kham pyngngad ha tnum bas ban shong. O ka long kaei kaei kaba pynsngewsih ïa ngi kiba peit. Ngi mut trai la sngew lehraiñ hi ka long rangbah. Mo, ban ong eh ngin da pynshong tnum bas. Bad kumba ka long mynta shisha, hynrei kaei kaba ki ong o pyngngad man hajrong bas namar ba shit palat. Mano ba kylla dien, mano ba phai dien, mano ba wan shu paidbah ban beiñ ban khoh mynta ruh kajuh. O ki beiñ para ma ki, ki seng kiba don ka sorkar ban pynthame ïa u paidbah. Ka por ka la dei namar kata ïa ngi u paidbah ba ngim dei shuh ban shah pynbeit, ba ngim dei shuh ban shah ïalam bakla, hynrei ngin sngewthuh ba ngin phai sha kane ka party kaba don ïa ka nongrim kaba skhem. Bad mynta ki lyngngoh, kine kiwei ki seng ki peit ïa ka VPP ki lyngngoh ki tieng. Don ba ïathuh ïa nga, ngan ym ong kaei ka party, hynrei ha kine ki sngi don ki seng kiba don meeting. Nga la ïoh jingtip ba ha kata ka meeting ki la kren kumno, ki ong ngin leh kumno phi kane ka VPP katne katne mynta ka i khlaiñ kat sa balei. Ha jaka ba kin pyrkhat kumno ban trei, ki don ha ka sorkar kumno ban ai jingshakri kaba kham bha ïa u paidbah, ki ong em ngin leh kumno te. Na kata ka daw ki la ïatieng lut, ki la ïawad balei katne katne shu shongshit VPP lut, kat sa balei, leit shatu sawa prah, leit shatu sawa prah, ha ki college shu tem jingrwai prah, ha ki skul tem jingrwai prah. Imat kane te la trei katu ka jingrwai Meideng Meina imat. Kane te thik la trei katu ka jingrwai prah. Na kata ka sorkar ka la pynmih da ka hukum bym dei shuh ban shah ban tem ïa ka jingrwai prah ha ki skul. La shah khot hajir wat ki nonghikai bapli ki bym tip ei ei. Hynrei katba nang khang kata nang klang ka jingrwai prah. Kat sha balei mynta ki tem beit, ka la pur wat sha Assam, ka la pur kylleng kylleng kane ka jingrwai, ym don shuh ba lah. Hynrei nga ong ïa phi, kita kiba peit ïa ngi, kita kiba ong ba dei ka jingrwai prah kaba pynkhih ïa u paidbah, ki bakla shibun eh. Ki bakla shibun eh. Kim ïohi ba ma ngi ki nongïalam, haba ngi seng ïa kane ka party ngi la sngewthuh ba ngi hap ban ïaid ïa ka lynti kaba eh, ngi sngewthuh kam dei kaba suk ban pynkylla ïa ka jingmut jingpyrkhat jong u paidbah, kam dei kaba suk ban pynsngewthuh ïa u paidbah, kam dei kaba suk ban ïakhun election khlem pisa. Bad da kata ka lynti, o ngi sngewthuh da ka bor briew ngin ym lah. Dei namar kata ruh ngi la pyndem ha ka mon ka jong U Blei, ngi la phai sha U Blei ha ka jingduwai, ngi shaniah ha U Blei. Ka dei ka jingshaniah ka jong ngi kum ka party ha U Blei ba ngi shakri, kaba pynlong kein ba kan don kane ka jingkhih kaba phylla, kaba ym ju kham jat koit ha ka ri bad ha ka jylla, naduh ba ngi la ïoh ïa la ka jong ka jylla. Ngam pat ju kynmaw ba kan don ka jingkyndeh mynsiem katne katne na ki khyllung kiba rit, na ki khynnah. Kat shaba nga leit ki khynnah ki da wan mareh ban ïoh ban khublei ïa ngi ki nongïalam. O ba seng khublei ha u prah beit. Ym jong kumno kumno. Da ngi hiar ma ngi ha kano kano ka jaka, kim jong la wan u Bah Ardent lane ka wan ki nongïalam VPP. O la wan u prah. Ka don kaei kaei kaba phylla, la ithuh ïa ngi baroh da u prah mynta. Balei ka long kumne? Kumno ine i khyllung iba tang ban kren bha pat nang, hynrei ban pynkhih khlieh ban ong ha u prah pat i nang. Bun bah mynta ki longïing longsem kiba don khyllung rit, ki phah ïa ki mobile jong ki ban i peit ine i khyllung shi snem 6 bnai, peit i pangah ka khlieh ba tem jingrwai ha u prah, u prah, u prah. Kaei kane? Kam dei ka jingjar ryngkat. Hynrei ngan ong ïa phi, ka dei ka mayan Blei kaba U Blei u treikam. Haba ngi shaniah ban pynkhih ïa ka jingmut jingpyrkhat jong kine ki khyllung ki khynnah rit ba kin ïohi ïa ka jingkyrmen ka jong ki ha ka VPP. Lada ki khyllung kiba 2 snem, 3 snem, 4 snem, 8 snem, 10 snem ki ïohi ïa ka VPP kum ka jingkyrmen na bynta ka jaitbynriew, hato ma ngi kiba la heh kiba la san, ki kmie ki kpa, ki kmie ki kmiesan, ngim ïohi ïa kata ka jingshisha? Lada ngim ïohi, ngan ong shuh kumno, ngin ong shuh kumno. Dei namar kata ko ki paidbah, ngi don ka jingkyrmen kaba skhem, ngi don ka jingngeit kaba skhem ba ka VPP kan wanrah ïa ka jingkylla kaba shisha, ba ka VPP kan lah ban ai ïa kata ka lawei kaba shngaiñ na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Te dei namar kata ko ki paidbah, ngi wan sha kane ka jaka bad sha kane ka shnong ka jong phi kumjuh ban pynshai paidbah ïa kata ka nongrim, ïa ka thong, ïa ka vision bad ïa kata ka jingïaid lynti ka jong ngi. Bad kaei kaba ngi kwah ban kyrpad ïa phi ko ki paidbah. Ale ngin ïa ai lang ka kti kamon ka kti kadiang khnang ba ngin pynïoh shisha ïa ka lawei na bynta ki longdien mandien, ïa ka lawei kaba shngaiñ. Ha kine ki khyndiat sngi ngin sa leit ban ai jingthoh sha ka sorkar ba ka dei ban weng ïa kine ki chairman kiba long ka jingpynlut phut, ka jingpynlut ksan ïa ka pisa u paidbah. Bad lada ka sorkar kam sngap ngin hap ban ïakhih paidbah. Namar kane ka pisa kam dei ka pisa nongkynti, kam dei ka umsyep ka jong ka sorkar MDA, kam dei ka umsyep jong u Chief Minister ne u Conrad ne kine kiwei ki nongïalam. Ka dei ka pisa jong u paidbah. Namar kata ka daw ngi donkam ban ïakhih. Ngin pyni sha ka pyrthei ba mynta u paidbah jong ngi um shah shuh ba phin shu leh katba mon. Ngi la don ka seng kaba lah ban shaniah. Ngi la don ka seng kaba ki don ki nongïalam kiba ngi lah ban shaniah. Ngi kren, ym dei ba ngi shu kren ko ki paidbah. 35 snem nga la ïaid ha ka kam shakri paidbah. Haduh mynta nga sngew ban ainguh ïa U Blei ba ka jingïeit sbai, ka jingïeit spah kam lah, kam pat lah ban jop ïa ka mynsiem ïeit jaitbynriew kaba don hapoh ka dohnud jong nga. Te namar kata nga wan ha kane ka por da ka mynsiem kaba sngewskhem, da ka mynsiem kaba shai ban pynsngew ha phi ko ki paidbah ba phin ai kata ka jingkyrshan, ba phin ai ka kti kamon ka kti kadiang. Phin ïehnoh wat nym sngew bieit sngew ïeit sah lane shong sah ha kata ka jaka kaba phi don baroh shi katta, hynrei mih wan ngin ïatrei ryngkat, ngin ai lem ka kti kamon, ngin ai lem ka kti kadiang, ngin pynjop MDC, ngin pynjop MP bad ngin wanrah ruh ïa ka jingkylla ha u snem 28. Hangta phin sa sngewthuh pleng lada ka don shisha ka sorkar kaba don ïa ka jingkitkhlieh. Ki nongshong shnong ki ïoh ïa ka jingshngaiñ. Ngim lah ban klet, nga kwah ban pynkynmaw ïa kaei kaba la thoh Proverb kaba 29, ka dkhot kaba 2 ka ong kumno. Ka Proverb kaba 29, ka dkhot kaba 2 ka ong kumno. Haba u bahok u synshar, u paidbah u shadkmen. Hynrei haba u bymman u synshar, u paidbah u ïam, u lynñiar, u jynjar. Te namar kata ko ki paidbah, kan dei tang kawei ka lynti, kan dei tang kawei ka thong kaba ngi lah ban khlieh pat ïa ka ri ka jong ngi, kaba ngi lah ban jop ïa kane ka jingduk, kaba ngi lah ban jop ïa ka bamsap, kaba ngi lah ban jop ïa ka jingleh bor, ba kata ka dei tang ka synshar ka khadar kaba khuid. Hynrei u Bah Ardent Marwei, u Doctor Ricky, ma ngi baroh kiba don kum ki nongïalam, ngin ym lah ban pynïoh ïa ki longdien mandien ïa ka lawei kaba shngaiñ lymda u paidbah u ai ïa ka kti kamon, u ai ïa ka kti kadiang. Kumba u la mih ban ai ka jingkyrshan haba ngi la khih mynhynne pyrshah ïa kata ka bhah thungkam kaba ngi la khih pyrshah ïa ka sorkar. Ko ki paidbah nongshong shnong, ki longkmie ki longkpa, ngi wan na kata ka daw ne ban pynshai, ban pynsngewthuh, ban ïawer ïa phi, ban ïawer ïa phi. Ai lem ïa ka jingkyrshan ka jong phi. Kyrshan da ka jingsngewthuh, kyrshan da ka jingshemphang, bad kyrshan da ka jingkut jingmut. Ba ngi kyrpad ruh ïa phi ba phin ym klet lem ïa ngi kum ki nongïalam ha ki jingduwai ki ïing ki sem ki jong phi. Ngi ngin duwai na bynta ka jaitbynriew bad na bynta u paidbah. Phi duwai lem na bynta jong ngi khnang ba kan wan shisha kita ki sngi kiba bha na ka bynta ki longdien ki mandien ki jong ngi. Te ko ki paidbah, nga ngeit ba ka jingwan ka jong ngi ha kane ka por shisha ka la ai ïa kata ka jingmyntoi kaba phi ki paidbah phin long kiba shai ha ka jingmut ka jingpyrkhat. Ngin hap ban ïakynduh ïa ki jingeh kiba bun nangne shakhmat ko ki paidbah. Hynrei kaei kaba ngi la kut jingmut, ngin ïaid shakhmat shaphrang khlem kynran dien bad ngin ïakhun na ka bynta ban pynthikna ban pynïoh ïa ki longdien mandien ïa ka lawei kaba shngaiñ. Namar kata ka dei ka thong kaba ngi don kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Hooid, lehse i Doctor Ricky A J Syngkon i la dei ban don ryngkat ha kane ka jingïalang, i la dei ban wan lang shane. Hynrei ki la don ki kam kiba kyrkieh hapoh university kum u in charge jong ka Commerce Department. Khamtam haba ngi la pynkhreh artat na ka bynta kane ka MP election, in hap ban ïa ka kam shipor, in hap ban pyndep ïa kiba bun ki kam ïa mynta. Te na ka liang jong i, i ju ong sa ai khublei ïa ki paidbah, Kynmaw ban ai khublei lem ïa ki paidbah. Bad kitbok ba ngin buh jingmut ba ngin ai ïa kata ka jingkyrshan kaba khlaiñ khnang ba sa shisien ngin lah ban pynsngew ïa ka sur jong ka jaitbynriew hapoh hangthie hapoh Parliament. Namar baroh shi katta kam shym la don shuh kata ka jingsawa na ka liang ka jong ngi ïa ki jingeh jong ki jaitbynriew, jong ka jaitbynriew Khasi hangthie hapoh Parliament. Kane ka dei ka kynti ba ngin phah ïa ka sur hangthie hapoh Parliament bad ngin bat ïa ka synshar ka khadar hapoh KHADC bad JHADC kumjuh bad ngin wanrah bad ngin ïakhun tyngeh bad ngin ïaineh haduh ba ngin ïoh ban kurup ïa ka bor synshar ha ka jylla ka jong ngi ha u snem 2028. Te ïa kane ka por shuwa ba ngin pynwai ïa kane ka jingïalang ka jong ngi, kumba ngi ju leh haba ngi leit kylleng kylleng, ngi tip ba ki paidbah ki la ai lypa ka jingkyrshan katba ngi leit. Hynrei ngi da kwah ba ki paidbah Ngi kwah ba ki paidbah kiba wan sha ka jingïalang, kiba thrang ban ai ka jingkyrshan ïa ngi ka Voice of the People Party, ngin da pyni shisha ha kane ka por kaba mynta kumba ka long ha kine ki sngi phi i ngi wan sha Ri Bhoi. Ki lyngloh ki briew mynta. Kumno katne katne u prah ngi wan sha Jaintia Hills, ki paidbah kim lehraiñ shuh, ki paidbah kim tieng shuh mynta ïa uno uno. Namar ki sngewthuh kane ka por mynta ka dei ka por ba ngin pyni ïa ka jingïatylli. Kane ka dei ka por mynta ba ngin ïeng ryntih kawei. Kane ka dei ka por mynta ba ngin ai lem ïa ka kti kamon ka kti kadiang. O ka long kaei kaei kaba sngewthuh mula ha kine ki sngi don ki MLA ha ki constituency namar ba ki la sheptieng palat ïa kane ka jingkhih jong u paidbah ban phai sha u prah. O don ki MLA kiba byrngem ïa ki paidbah kiba ong peit mo phi tang shu leit kyrshan sha uwei te phin brut baroh san snem. O ko ki paidbah baieit. Kumno ki ïoh kum ïa kita kiba nud ban byrngem ïa u paidbah? Kata ka MLA scheme kam dei ka nongkynti ka umsyep ka jong uta u MLA. Ka dei ka hok jong u paidbah kaba ka sorkar ka la mang man la ka san snem ba u MLA u dei ban pynpoi sha ki paidbah. Namar kata lada ngi dang tieng ïa u ngi duh MLA scheme ka pyni pleng ngi dang shah teh mraw ha ka jingmut ki jingpyrkhat. O don de kiba ong ai Bah Ardent ka biang palat phi kane ka jingïaid jong phi. Nga sngew ïahap ma ni leh kumno. Ngam pat long ban mih mynta namar balei ngam pat long ban pynpaw ïoh nga duh kam kontrak noh. Wat ai namar kata ka daw ba ka jingpyrkhat shimet kan jop ïa ngi. Hynrei ngin buh ïa ki khun ki kti ha khmat ka loi kaba kumno ngan ai ïa ki. Ngin peit ïa kine ki longdien manbit, ngin peit ïa kine ki hep ki brit, ngin peit lem ïa ka ri kumba ka long mynta. O ngin ïakren ïa ka jinglong jong ka ri la sngew sangsot kat shaba phai. Lada ngim ïeng mynta lano ko ki paidbah ngin ïeng. Lada phim kyrshan mynta lano pat. Ban ïa ban ong phin ym babi da lei lei ruh em. Lada phin ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Kumba phi la babi ha kine ki snem kiba la leit noh. Namar kata ha kane ka por kaba mynta ngin ym pynwai ïa kane ka jingïalang kumne jyndat, hynrei ngin khot ïa phi ki paidbah baroh kiba kwah ban ai ka jingkyrshan, kiba la kut jingmut ban ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Ba phin ïa wan lang shane shakhmat ngin ïa pyrta pynskhem ïa ka jingmut jingpyrkhat ïa ka shap jong ka party ka jong ngi, ka shap prah kaba ngi ïeit ïa ki paidbah kiba don na kylleng kylleng, kitei kiba don shatei ruh lada ki don jingmut ban ai ka kti kamon ka kti kadiang, kin ïa wan lang shane shakhmat, kin ym lehraiñ, kin ym sheptieng ïa uno uno. Ngin ïa pyrta eh daw bad ngi ki nongïalam ha kane ka por ka mynta khnang ba ngin ïoh ban pynwai pat ïa kane ka jingïalang. Te nga wer ïa phi ki paidbah kiba don to, kiba don ka mynsiem, kiba kwah ban ai ka jingkyrshan, lang shane shakhmat ba ngin ïa ïeng lang hangne ba ngin ïa pyrta jam lang bad ngi ki nongïalam ban pyrta eh daw.